rangkat ngin yo kata thong ngin poi sa kata thong kebedan kama sagawai kamat kaba nga ban bhagade ka CUET ngatrai nga ngai ba kini ki khna barang le kelas 12 mata kinum soye ya ka CUET ru niwi ba kene ka jalla jongi kalam menteri ka hanre kim sutho ba ni don tang ka wai hapo shillong bat ka wai hatura ka NTS Central ban penlong ya ka exam CUET haba ka sarkar kala pedeng bon sen ngala rep tho ngam tip pai ba pia tip nan ngala ai da ka open letter chow education minister ru rakam sangma bat kopi ngala ai chow chief minister ru Konrad sangma baru governor u Phagu Chauhan ngala dep ai kila ra pha ka sidi banga tho sai hang tu haba phimut ban pentre kam ya ka CUET no news nam kini ki khna ban dong hapo class 12 bagin shim admission aki college ba phe jongi phila dep don ka jing pun khre ne namar gitep kiong ngin sa sedang sa light ligi central mudun bafi ngarang wadoni khon balai po class 12 phiru pindon ki khon sedang lene ke the kaleng saudong jangan ke jalla balai class 12 balang up kumno kin yo admission ki angan penlong CUET ngin thau sa light ligi central ngadawan nagi ba man ka district headquarter ki habdon ko ka CUET center amdai tanga ta ladon ka sorwa kham he phi habdon ka jingdon ni ka CUET center kambi ka bosok phi habdon ki core computer ki spatali phi habdon ka internet ka stat phi habdon ka power backup phi habdon ki inverter nama lada live like steng lenti phile exam phi hab sedang nang nabosna parlog in don kam suto taro ngaji saya kane ka sarkar ngapan mangau ka education ka dei ka concurrent list tamat ka list ka dei hapren jangka sarkar pedeng ru jangka jalla ru ngi kum ka jalla ngim ne ban kerke nama ka probor ngadi no hikan ni hungi yang ngi penya ka UGC andai ko indi bangin skap ka ba ka UGC lene ka ba ka center ni hap soto ba ka habang ni don ka mat education hapo ka concurrent list ka state ka depan penpau ka jalla ka depan penpau no khatam don kam soto par pai ba ka center ka yada ka panyada ka BJP ka jalla jongi ro ki don lang anut ke mele hoi nga soto ba an kun mele le se kam de ka ba kongsan hande ki ko hapo Delhi ba hapo Meghalaya de ka sarkar jongi hapo don ka sarkar jongki hapo Meghalaya don ka sarkar jongi hapo center bale mong ni pat pan khre ya ka CUET manta namar parlok phasoto hap soto wa ekdam de magat punmai kini khna rang le class 12 nai khonjong maro don hapo class 12 ka CUET lada mbiang ka MT lada ka National Testing Agency kampan khre iki center ladon menchip snem ki khna jongi ba pass nan diu palele exam net kingat hapo Dibrugarh kingat hapo Ranchi kingat hapo Tripura balele exam mudur mafi kinong kenong baduna ka jingmi lada lasai upaya phi sapo Bengal upaya phi sapo Assam upaya phi sapo Tripura balele ki exam kumno ki khon samajoi ki le halal la de rupa ka parem daba ka bokong sain hap sutu amdi tangata ka jing yele ekre exam lo kamde ka basso namar lada phile lai subject phiap siu ris pasan pho lada phile nyo subject phiap siu khan lai pasan pho lada phile spo subject phiap siu khasan pasan pho dingka halor ba phila de siu nanta phisa thet pade saki form neki college arts ba lai spa kan bolok kawarna jingma nde gitu ki pa biang ka yong ka kwat hanra gitu ki thai nong kondong ki pa duna ka jing yo ngapan ma ba ni pat pen khre nawa ladaka long mumta ki khana samla jongi khamtam na ka yeng bedu basu ngat parlo ga kum ngao ngade na ka yeng ka bedu ngadon me kata ka jing sno nama ngam juklet mangai nga yeng na madan nga yeng na madan namar ga sutho ka jing e jongi bedu barabar ngao habang ni warna ka development ngin warna ka development ndai na sor ngin sedang sanan nong kondong lada ngim la bentre ha ki thai nong kondong kumnong ngin raya ki habang yongi raya kata ka level playing field chano kata ka level playing field lada kunong kondong umyo kondong facility ka don kam ha ban sutho parlok ba yakane nga sim kum kaman ka don kam ka sarkar jalla don bok kan kan banwe namar ngim ko ngatep dep katokan ne banai sedang march le sena de exam kena samla jom ki sa khore banle ekne ke exam lada ki mat center hane naman gitu na ngitip kane ka center kam ne pasuk namar kumalao pidon kam computer di spatali kan internet badon kam bat ka inverter bat ka battery backup pidon kam namar ka exam ka long online don kam mangi pai ba ban sutho bangi kum di nong sang sino ni kum ba don ka jing ba kle ni hapun sutho ba ni mla don skap jar ni don kam man banya kanelu sakawai kamat bangasim sakmade de ka jing itho e ka kten khasi